Kaksad wenia kabadai ka weni kiksad kabadon haki benta jung ka Dewlynnong Nongkhnum ka jaka jung okai ka bapau hapo ka West Castle District. Bat ka ne kaksad ka longru ka weni kiksad ka bakhampau bat ka badon sya ka jing itanat bat ka jing itiang le se ni ki wepat kiksad ka badon hakate ka Dewlynnong. Ban poi haka kaksad wenia an hab ban yait lingba ka Surok sangriang terter bat kumbalong habaro sikata ka jing don jung ka kaksad ka bano rumpum kala penlong sisai ki bubun ki nongwan jung okai perthai bakin poi haka te jaka Hendrai ka bas ngusi kalong bakat banang mi kisngi kanam jong ketika kesat kala nang lipno kadau kalong baka Jingwan jogi nong jungok kai kala nang Hiar badu nabha tang namar ka jing Sniew ka Surok kamtam ka Surok ka bandai cakak kesat wenia Suron bok hawe kaliang namar ka nega than jongi kadai ka badon sipun ki major tourist places ki major tourist spots kum ka kesat langsyang ka balapau kum kuwe ni ki major tourist place wat apo jaman is nanta ka Nongkhnum River Island ru Radai sukawepat ke major tourist place apo not easy ke Pelapau. Pat ki bubun ki turis ki Belawan laradai napo ke Jelalajong nagi thanut is wat nasa baru na Jerusalem ru kiladon ki wani kendu inga banyalam seru syatai. Tenrei nakalian jong kir ki Tumpau di Dewlynnong namar ke Jinglong jong Surok. Hadu mentahi ke Jingwan ni turis kaduna kata wat lah kini ki tourist spot tourist places don sibun hakane katanya jong nrei nakalian jong kinongwan jong kai perthai kiduna kata-kata kadau kongsan hi kadai baik nak Jinglong jong Surok kuma kalong hadu mentah nakaliang jong kinong snong sordar snong bat seng balang kila penpau ke jing benyau halor ke jing bomla jong sorkar lingba katenat PWD ban sna bat penbhai ki Surok ki badana ketika than tak boong bakane kelak ta e ka jingkiu ki nong jong kai perthai bat pendu nong ru ki nong snong ki badai ru ki trai jong kate ki jaka ka nika snong trong cái than những cái đồn bún gì các cái chính xác là các thầy cùng các sai nhà các sai thùng các sai lăng xiang bắt cái các cái làm hà cái các bên nhẹ cái nông văn cho các thầy làm cái chính xác para kita Surok từ từ nào tao kinh làm ngon lúc nong cái các bên lúc nong khăm tâm ini di terus nong hak bayar teh berkenika chính xác cho cả Surok Susu nakaliang jong ke HNN kalala bru bagane ke jing Sniew jong ketika Surok kamsim la dei tang nak jing ta ke Jingwan jong nong jong kai perthai ndrei kalak ta ru kamtam mod ki nong snong ketika than hakayat ke yang kamtam haka pang ke sitom badha bajia ki no ki kam bekerke Surok ke sem phan mar ba kala Sniew Palat mat en sarkar mendon sarkar mendon khman namar i sem jong phan mar ba hak tang hak stom ke jenjar ki kali stom bendresep bendiun bendba habe gemit hayong ma bon ke dire ki atlia ga rem sakador ga ar bopon gi jing kit ki men stom kit ki men khai ke ki men armet ki men adap ne bendi kha men mit kin thot kali stom jenjar sat slip beto ki kalirit ki delat maran kim lai su ka khoru ka khoram hak slip hak kit nong pang ngen lem noi song ti kan thei sudah ki driver ki la suot ki la su ya here trei stom la le stom cái gì này có một kỳ bạch bọ giống như hạt kỳ này si cái này cái cái yang namar kia i và ya thì cái này Surok giống như một cầm cả Surok và khoram để phát kit ki nong pang lên lên cái pun cái stom một cắt nong kisno chân jar van song kali la song halor ke ne ke benta bat ka jing ka bagi pajba ka te than ki mat bat ki akandu menta tu ngenia phai biang ke ai ba ki nong ilam snong ki nong ilam sang balang ki nong snong ki penpau sa sorkar lemba ka tanat badai pej ka sang FKSP mu relatif ya keneka Surok Palat mang pisan la nadu kisnam arja sau ku bakar lai snam ka snam menta ngai i hatu menta mungkin parlawan trei ani ban lai ke FKSP kereta Nongkhnum circle ni dawai ke sarkar makan le no martor no eknia Surok nang ta ka jing biang jong ka than pat kum juru nang ta ki nongwan jong kai phai kum we no nagi nongelam jong snong hi idon ke jing kermen satang sa sarkar hagane ka kenti ke pemerintah idon ke jing kermen bat ke jing paru haju por pak sarkar khnang bakan penmentoi kun snong kun thau namar ngitip ka tourism industry kalong ko we ni ki karkhana ki bala man ai kam ajam ki kun snong kun thau tengi community ni kepat stang ki sarkar hi bakan pelem ni nek Surok jong khnang ba ka Surok kan hano
hakaba ka lekawan kan suk kamtam kan roy ka tourism industry di babun kinongwan jong kai pati kinwan sa katan yungi kunsnong kuntaw kinyo balaya usni yo kamyo jam lang ba ka karkhana ka tourism industry karon kata kaban kapat ya sarkar jungi kane mentah Habaya keran ling baga phone nakaliang jumpa makmulan bersat MLA ber chairman ka Meghalaya State Law Commission jong ka sarkar jela la pentikina bai gani ka Surok ladap ban penyo e kamang tingka ling baga Central Road Fund CRF arjar kan prakan kendai barshan on pentraino e ka Surok nakabenta ban nang kentiwi kam jungo kai perthai ha ka than bat kumju ban kampen sog ye ya ki yang jugi pajba bat kinong shong jong ka than